megalayapost.news. Kinoilam kasang Neutrab Integrated Territorial Organization Riboy District lamban na umden area kilala mi sa office jong ki Arteli ki mobile network service kata ka Geo service bot ka Airtel service ki badan hanong po manpen pau haki ki jing e bagi pajba agathan umden ki ma na kadaw bo umden network haki ti jaka mentala bun sngi na kalyang ti kinoilam kasang kilayo banya kendu bot ki bri ki batray ha ka office Airtel bot kilayo banpen pau haki ki jing bom don network hakathan umden katba ha ka office trikam jong ka Geo service sham ladon bri ki basyong bat up ya katay ka office wala ka office kapli habakuran nakalyang samla Marius president kahito Riboy District ulayatu nakadaw ka jing bomdan network jong ka Airtel bat Geo hagiti kitan mentala bun singi kipat ba kilama shibun ki jing e na bakimyo ban pendep e kikam nadu kikam bang kikam ha ka puli puti kikam shnong kam thau barhadu kikam ki bayadei ban pha jing pentep ki balong kerki kani ki jing bomdan network jong kiti ki Arteli ki mobile tower kalawan ra shibun ki jing e hagi shnong ki thau kabala penlong yaki ban lenymi shaki office trikam ban ujor bad wat jengtem ini kalian juga itu net area nanti iwan nang ini aku office juga Geo baka Airtel kalau jong itu ki isu nane ki ini ki katinglong irregular juga network Geo and baka Airtel kumang layu i mat ngila asem mata lagi tayo benai lagi sini ya kecike ah kabedai bat kan network plus baka jong internet aga bidai bat kathan kemudian ga jongi hantai marba kumbang lagi i ba kapasai start ka mata nadu kibarit hadu kibahe lai dipen lai senia aga bidai bat network la aga dai bat na school la aga dai bat ki batragi kam la jong self business la aga dai hagi net banking aga bidai bat ki bank ai pare thep visa pani withdraw visa ai ndai phause kabaja hangi hatai pate aga bidai batu network Airtel kaju larangin pai saga network jongga Geo kaju watang ha ba ngini phone brew ngini call brew bania tim kamtam li kam kibalong urgent kibalong emergency ngri claim ka network ki kasem jing e yang ngi kiru pajba baisong yasa akite kitan bat om tang kata aga bidai bat kisong paham jeri hang tei aga bidai bat kisong jowe kilan umdok ha satei aga bidai bat unero Geo ane wat u Airtel ro kisam jing e ba ki face ki problem ki baper hak bidai bat kine ki internet ane kita ki network ki ba ngi penon kam na por na kasngi re peu se ka kham se longo pa dai hak ba ngi wan ma kasngi banbu ya kane ka complain ka ba ngi ngilap ki syam ngimat hak te ki dong ki than ki jungi ngilayo bani kendu bat ki nongpe ki nong khmi jong ka Airtel te ka daw hi ka ba penlong halor ka jingdu jong network Airtel hang tei hapo kadong ka than ka jungi kemudian hang tei ong bana kaliang ke office kadon kata gajing satu jong kita di tiar anek lagi spare part jong te u network badan te jong tower dengan seuru ban ong hang ne ba ketu yepi parado prasnam prasnong pratau pralok prajor baisong yasa agilan umdan area gijungi hate pas ngobha amar kajingle jong nor kapendu bat penlos bat pemandra jie na kata wubun ubalang om bangin yale hakum kini kikam runar kikam tu kam tim amar gane kata madli madyong ya ga kimlang kasalang drengi dei bani ai gati kamon kati kadiang bani kentiu na kata kasongsuk songsngan kasuk kasuba jong gadong kathan ga jungi hangtai ka dei halor kata kanong rimba kalong kadon cintut ka dei ka Airtel tower hangtai bidai bat internet hang bidai bat tower penginyo bania call bania phone brew ai so ka e ka bangisyam pada hang bidai bat ka Geo office mapli UI hang ne ngiwan hang ne banbu kane ka complain hang bidai bat kane ka Geo internet hang bidai ka Geo network hang lain kemudian ka jungi hang tei ndai pause ngilap ba ka office ka pli kino try kemudian hadin bangilai phone hadin bangilai call bat kine ki nomor ki bala pai sang ne ki bala ta hang ne ha office ki ki ong ba ki miadon ha office la yadon sasai la yadon safil wala kataru at least we unukray de bendon apo office namar balay haba kitray nang mataw pajba ki ay ga service no mataw pajba ki hapan syakri hop ki hapan ay ga jintray kapapaka bat kapabiang kumangilap hang ne langilawan hang ne office Geo customer ki pupun namar balay penon kam ya ki sim card Geo and then kidon lala ga jong problems kidon lala ga jong ga jing
don kam kebalong arjen hakaba yadai bat ki bank hakaba dai bat ki school hakaba dai bat ki court kisla hakaba dai bat ki documents kini kita ye ndai dakila wan hang ne mata nakasni sakawai kasni ngidang ai kendu mene bat ki customer ki bayadon hang ne tong ma hadu arsinya lai singi klai wan hang ne ban change ya ki sim card ban change ya number ban bahaya ki sim card ki cuki ban le daki wei ki number ban link ha ki bank ban link ha ki kot kisla ki cuki hindrai tang nomor ka jingle torti jong ka office Jio kimyo ban le ei mereka kamu cuki kalong urgent na mata ke jingdon kam ka cuki boman la kasmi hindrai heusa na kaliang jong office Jio pada inong tray kimdon ka office kapli ka ei ka jimon kadang la ban khang sendon no ya ka office ada kimla ban bu inong tray ki jumki anan plus kata hang ne ngila ban ong ba kumbalong network kumbalong ka internet jong ka Jio pat ka office ru kalong gaju office ka tray dong tray kumdon utawar Jio don ka network kamlo te kalau tik aju kalau one hub te kalau dei kumbalong ka network ka jongki jong office jong ka tawar Jio pat ka office ka Jio kalong gaju te ya kane ka jingle jong office Jio ya kane ban susong klikti kanong may hub irang perkat lagi wei kisinjam tada hap kang sendon ya ko office ro ya hap kang nomor kamen tu ban sukli krem nong tre dari kijing ki bagian du ki customer pada nagasni nagawai kasni dari kat maka office pada sukli sa ki nong tre mdan de kamdon jingmon de kade kata hi nagaliang ka hito mdan area hi niwan kang hang ne nang mata ka jingsuk jong paiba ka jingsuk jong bubun balang kamtam aki than gi jungi hang dei but the whole riboy hero ki face ya gaju ka problem ha gede bat kine ki network Jio kamtam yung network Jio keren saya kata datang kita Megalayapost.news